Ki nongrep kiba ha ka thaiñ Mawsynram, East Khasi Hills District ki la pynlong ka jingïalum lang mynta ka sngi ka 14 tarik, kaba la pynïaid da ka Hill Farmer Union ha ryngkat ka Basin Department lem bad ka jingïatreilang bad ka ophis BDO kaba la pynlong ha ka shnong Mawsynram jong ka dong Shiliang, bad ka jingïapyrkhat bad ka jingai jingmut u President ka HFU u Bah Commander Shangpliang kumno ban lum ban lang bad ban pynmih shibun ban pynkiew ïa ki mar rep ha ka thaiñ, bad ruh lyngba ka sorkar jylla ka la ai ka lad jingïarap song pisa shi 90 tylli ki kynhun nongrep kaba kot 5000 tyngka uwei u nongrep. Ha ka jingdon ryngkat lang u nongmihkhmat ka Mawsynram Constituency u Bah H M Shangpliang, uba long kum u kongsan, u MDC ka thaiñ u Bah Albin K Sawkmie ban rap kum u kongsan, ba la sakhi lang ruh da u BDO ka Mawsynram Block u Bah P Mukhim, ki riew rangbah bad kiwei kiwei. Lamjingshai na Dewsawlia, 75,000. Ka ki thaiñ Riwar, lehse kham biang ka ïoh kot nga lah ban ong. Te hynrei ha khamtam ha kine ki thaiñ lum ki jong ngi, ka duna bha ka ïoh ka kot. Kawei nga kwah ba phin wanrah ïa ka rukom pyrkhat da kumwei. Phim dei ban sngewrem ban ong ba ki dei ki nongrep. Lada ma ngi hi ngi la sngewrem ba ngi dei ki nongrep, kiwei lei ïa ngi ka la thikna ba kin ibeiñ. Ngi dei ban sngewsarong. Ki khun samla kim dei ban ong ba ki sngew lehraiñ ban thoh ha ka kot ban pyndap form ban ong ki kmie ki kpa ki trei aïu, farmer. Ka la dei ka por ïa ngi mynta ba ngin long tylli kawei. Ka la dei ka por ïa ngi ba ngin pynsawa ïa ka sur jong u nongrep. Ka Hill Farmer Union ka dei kata ka tynghung jingsawa kaban poi sha ki bor sorkar. Shibun ngi la rah ïa ki dorkhas sha ka government. Ka focus ka dei kawei na ki project. Ka focus ka dei kawei na ki program kaba ka government ka la ai. Khublei shibun government na bynta kane ka focus. Ki dang don shibun kiei kiei ba ngi lah ban kyntiew ïa ka rep ka riang. Ka Hill Farmer Union mynta kam dei shuh ba kan ban raise lane ban wanrah ïa kata ka sur jong ki nongrep shakhmat ka sorkar. Ngi kwah ruh ban pyntin lynti ban pyni, bad nga ngeit skhem long ba kane ka focus kan dei kawei na ki project ba ngi lah ban pyni ban ïalam lynti ïa ki nongrep. Ki nongrep ki dei ban long kita ki first class citizen jong ka jylla Meghalaya. Lada ki nongrep ki leit ha office BDO, BDO dei ban khot shuwa ïa ki nongrep. Pynap shuwa ïa kito kiba phong sut phong tai. Namar khlem ki nongrep phim nym lah ban ïoh bam. Burom ïa ki nongrep. U minister hapoh secretariat u dei ban khot shuwa ïa ki nongrep lada ki wan ïakynduh hapoh secretariat. Ym dei ban khot shuwa ïa uto ba heh poh. Khot shuwa ïa ki nongrep. Ki nongrep ki dei ban long kita ki first class citizen jong ka jylla. Mutdur lada ngim rep shuh ngin ïoh bam naei? Khlem ka bam ngin ym lah ban im. I Bah H M Shangpliang in ym im khlem ka bam na ki nongrep. I Bah Elvin bad baroh ma ngi ngin ym lah ban im khlem ka bam. Na kata ka daw dei ban burom ïa ki nongrep. Haba ngi burom ngin pyni ruh ki lynti, ngin la pyni ruh da ki dak ki shin. Haba ngi burom ngi dei ban plan ïa ka policy na bynta ki nongrep. Haba ngi burom ngi dei ban wad ïa ki lad ki lynti kumno ba ngin kyntiew ïa ka rep ka riang. Haba ngi burom ïa ki nongrep ngi dei ban wad, ngi dei ban wanrah ïa ki stad saian ban ïarap, ban wad jingtip balei u kwai u ïap. Lada ba ngi burom ïa ki nongrep ngi dei ban wad ïa ka daw trai balei ki soh niamtra ki la duh noh. Haba ngi burom ïa ki nongrep ngi dei ban wanrah ki processing unit bapher bapher. Haba ngi burom ïa ki nongrep ngim dei tang ban ong ba ngi leit die ïa uto u sla tyrpad sha Mawïong Marwari. Haba ngi burom ïa ki nongrep ngi dei ban wanrah ïa ki processing unit. Bad haba ngi burom ïa ki nongrep ngi dei ban hikai kumno ban pyni ïa ka ïew kaba biang. Hangta ngin sa sngew sarong ban ong ki nongrep, bad ki nongrep haba ki la pyndep ki jingpule lada kim ïoh kam ki dei ban wan sha shnong ban shim ba ka rep ka riang ruh ka dei kawei na ki kam ki jam ki jong ki. Mynta ki khun jong ki nongrep ki sngewtynnat ban ñiah taxi ban ïa kaba wan rep. Ki khun ki jong ngi ki sngewtynnat ban leit bylla mistri ha sor na ki la pyndep ïa ki degree. Kim ïohi ïa kita ki lad ki lynti ha ka rep ka riang. 50 tylli ki snem ngi la leit. Shano Ka aiñ na bynta jong ngi ki nongrep. 50 tylli ki snem ki la leit. Balei ngin dang ïakren ba haduh mynta ngim pat lah mo ban pyn-extract ïa ka umphniang na une u sla kyrpad? Ki nongrep ki jong ngi ki don ha ka khim khaid. Bad nga sngew burom khyndiat ba na ki jingïakren jong ka Hill Farmer Union, at least ka government ka la sdang ban phai khmat. Ngi sngewtynnat haba ki donkam ïa ki jingeh, ki dei ban don ka interaction. Kam lah ban long ba lada ki nongrep ki ïakynduh jingeh kan ym don ka jingïakren. Baroh shi katta wat ka department ruh jong ka rep ka riang bad ki nongrep kim ïatyngkhuh. Ha kawei ka liang ngi sngew ban ong ba ngi sngew lehraiñ khyndiat. I Bah Ban i ong ba ka Punjab ka duna um ka ïoh um. Ngi dei ka jylla kaba ïoh slap tam, kaba jur slap tam. Kum ka Sohra, kum ka Mawsynram, kaba jur slap tam. Haba ngi phah ïa ki irrigation project kam biang. Ngim ïoh ïa ka um kaba biang ban ai sha ki jaka rep ka rep ki jong ngi. Ka government ha ka dorbar mang tyngka nangne shakhmat, lada ki mang tyngka ïa ka tnat kiwei kiwei ki tnat sorkar 1 klur, ïa ka tnat ka rep ka riang dei ban wanrah 1000 klur. Kam lah ban long ba ngi ngim ïoh ïa ki symbai kiba biang. Kan ym lah ban long ba ngi ngim biang ïa ka um irrigation ha ki jaka rep ki jong ngi. Na kata ka daw kum ki nongrep ngi dei ban pynsawa ïa kane ka sur. Bad nangne shakhmat ka government lane wat ki political party ruh ki dei ban peit ban ong ba ngi te lada ngi wan ha ka bor ngin trei na bynta jong phi ka rep ka riang. Ngin wanrah ïa ka jingmyntoi na bynta jong phi ka rep, na bynta ban kyntiew ïa ka rep ka riang. Ka jylla kan ym lah ban kiew lada ki nongrep ki dang hiar arsut. Ha Mawsynram palat 80% ki dei ki nongrep. Kiwei kiwei ki lah ban kiew. Hynrei lada hiar ki nongrep wat mut wat nym kam ba ka jylla ka jong ngi kan kiew. Kan ym lah ban kiew lada ki nongrep kim pat biang. Kiba trei ki kam sorkar, kiba trei kontrak, ha kiwei kiwei lehse ki lah ban ïoh. Hynrei lada ki nongrep ki nang hiar arsut, ka mut ka jylla ka jong ngi kan nang hiar arsut. Ngi hap ban wad ruh kiei ki jait mar kiba lah ban wanrah ban kyntiew ïa ka rep ka riang ha ka jylla ha kane ka thaiñ Mawsynram. Ym dei tang ïa kiba la don lypa. Hynrei wat ïa kiwei ki mar ruh ngi dei ban ïa pyrkhat. Une u black cardamom u dei uwei na ki, une u ilachi, u ilachi uba ïong. U dei uwei na ki bynta na ki mar kiba lah ban kyntiew ïa phi ki nongrep. Na ka liang jong ngi kum ka Hill Farmer Union ngi la ïakren. Ngi ong lada ki don ki nongrep kiba kwah ban rep ïa une u ilachi namar ka dor ruh ka biang, ngin pynïoh symbai. Hooid, kiba ngi la rep, kiba la don ngi la don. Hynrei ngi hap ban wad ruh kiwei ki lad lynti. Une u rynsun un dei uwei na ki mar rep kiban ai kamai ïa phi, ba ngin hap ban leh ha ka lynti kaba ngin hap ban hikai, ngin hap ban wanrah ïa ka rukom rep kaban biang, kaban pynmih shibun ka production, ym dei ban shu pynmih tang ban bam ïa lade lane ban shu ai sngewbha ïano ïano. Focus kaban kyrshan ïa ki nongrep ha ka jylla baroh kawei. Kumba ngi la ïohsngew na i Bah Koman ba la don bun sien ka jingdawa na ka liang ki nongrep hapoh ka jylla ba ka sorkar ka dei ban leh ei ei ïa bynta jong phi. Bad ka la urlong ka jingdawa ka jong phi, ka jingangnud jong phi ba ka sorkar ka la sngap. Bad mynta ka la mang 5000 iwei iwei nongrep ban ai sha phi mynta ka sngi. Kane ka jingsam ka la ïaid mynta la katno bnai. Nga dang ap ïa ka sngi ba lano ba kin buh ïa ka por bad ka sngi ban sam ïa ki nongrep jong ngi hapoh Mawsynram constituency. Bad ha ka jingbud dien jong nga nga la ïoh ban ïashong bad i Bah Koman bad kumjuh bad i Bah BDO ba kumno ngin ïaleh ba ngin pynbeit ban sam ïa kane ka jingïarap sha phi. To shim ïa kane ka pisa kaba wan na ka sorkar. Nga lah ban dei u MLA ba shong ha ka liang pyrshah. Hynrei lada ka sorkar ka trei bha, ka ïarap ïa phi ki nongrep, nga ruh nga kyrshan lang ïa ki kam kiba bha jong ka sorkar. Kam dei ka sien kaba nyngkong, kam dei ka sien ba ar. Hynrei man ba don ka dorbar thawaiñ, man ba don ka assembly session, ngam ju klet ban rah ïa ka sur jong phi ki nongrep hapoh ka dorbar thaw aiñ. Nga tharai phi baroh phi lah ban ïa sakhi. Haba phi ïohi kot khubor, phi ïohi ki YouTube, ba kumno da ka sur kaba nga rah hapoh dorbar thaw aiñ, ngi la ïoh ban pynkylla mar rep ïa ki mar khlaw. Ba u synsar u Sohmarit u la kyrpad uba ka sorkar ka la buh kum ki mar khlaw, ngi la ïoh ban pynkylla mar rep ïa ki mynta. Ba ka jingkylla mar rep ka la seisoh. Bad ha kito ki por nga la ai khublei ka sorkar ba ka la leh bha shisha. Ka la leh bha shisha ba ka la pynkylla mar rep ïa kine ki lai jait, ïa u synsar, ïa u Sohmarit Khlaw bad u la kyrpad. Phi baroh kiba don hangne kiba rep synsar, kumno phi sngew? Ka dor kaba 60 tyngka 1 kilo kaba lah maximum mynshuwa, mynta ka poi 130 1 kilo. Dei ne ym dei paralok? Dei ne ym dei ong? Katno ka la long ka jingïohnong ïa phi? Katno ka la long ka tyllong kaba ym kylla shuh? Da kaba wanrah ïa kane ka aiñ, ka sorkar ka la ïarap ban kyrshan ïa phi ki nongrep ban kylla mar rep ki mar khlaw. U Sohmarit mynta u poi jan 1000 1 kilo. 800, 900 tyngka 1 kilo. Haba mynshuwa por dang long mar khlaw u Sohmarit katno? 400 tyngka 1 kilo. Kaba heh dor ruh 450. Hynrei mynta ka la kiew double. 900, 950. Te nongrep ba ïeit jong nga, ka don ka por kaba lehse ngi kum ki nongthaw aiñ ngi la sdang ban ïohi ïa kata ka lawei ïa mynta jong phi. Haba nga ong ngi ka mut baroh, na ka liang synshar, na ka liang pyrshah, kiba ngi don kum ki nongthaw aiñ, ngi don beit syndah syndah bad phi, bad ngi kwah ban ïohi ba phin nang kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi sngewthuh kum ki nongrep phi la mad ïa ka jingeh kaba lehse phim pat ju mad mynno mynno ruh ha kine ki ar snem ha ka por Covid. Dei ne ym dei paralok? Phi la mad em ïa ki jingeh ha kine ki ar snem? Hynrei tang kawei, kiwei kiwei ki nongrep sha kawei ka thaiñ ki la shu bret ïa ki kubi, ki la shu bret ïa ki phan, ki la shu bret ïa ki sohsaw ha lum namar ba ym don ïew ha ka por Covid. Ym don ïew. Ka Ïewduh la khang. Ki ïew rit hangno hangno ruh la khang. Ka sorkar ka la pyrshang ba kan ïarap lyngba ka 1917 team. Ka 1917 team ka la pyrshang ban leh, ban leit ban thied ïa kine ki mar, hynrei ka jingthung kaba bun ban thied duna la shu pyut ha lum baroh ki jingthung. Katno ka long ka jingisynei ïa ki nongrep kum kita. Ngi te ngim don ha ka thaiñ jong ngi ban ong ban rep kubi ruh, rep phan, rep sohsaw, ngim don. Hynrei ngi don da kiwei ki jait jingrep. Hynrei hangne nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kum kita ki nongrep ngi la kyrshan katba lah ban rah ïa ka sur jong ki hapoh dorbar thaw aiñ ba ka sorkar kan plie ïa ki ïew, ba ka sorkar kan plie ïa ki ïew rit ha Markhapsor, khnang ba kine ki nongrep baroh kim donkam ban tuid lane ban tur shano sha sor Shillong, khamtam ha ki por curfew, ha ki por jynjar bad ha ki por Covid. Ka sorkar ka la pyrshang ban plie ki ïew. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba lyngba ka jingdawa jong ngi ban buh ïa ki ïew, ngi don bok ba ngi ïoh kawei ka ïew ha ka constituency jong ngi ruh kumjuh. Bad kata ka ïew kan dei ha Phlangwanbroi, Bad na ka liang ka sorkar, da ka jingleit dawa jong ngi ban ong ba dei ban ai ka ïew ïa bynta jong phi ki nongrep. Mynta phin ïoh ïa ka ïew farmers market ha Phlang Wanbroi. Bad ka sanction kan wan 65 lak tyngka. Ka khyndew la sdang ban wad. Ki nong Phlang Wanbroi kiba don hangne ki lah ban sakhi namar ki tip ba ka farmers market mynta yn plie hangtai hapoh Phlang Wanbroi. Katno kan long ka kabu ksiar phi. Kum ki nongrep ba phin wan na wei na wei, nei nei, wan shu wan die, wan buh noh ka mar jong phi ha Phlang Wanbroi, nangta sa leit phai noh. Nga dang ong ïa u Chief Minister hapoh Dorbar Thawaiñ, nga ong ai khublei ïa phi ba phi ai 5000 ïa man uwei uwei u nongrep. Hynrei nga buh kajuh ka jingkylli, sa kawei ka jingkylli ïa phi ko Chief Minister. Aïu yn leh hadien ita i 5000? Hadien ba phi la ai 5000 tyngka ïa kine ki nongrep, kaei de ka don hadien kata? U Chief Minister u la ïeng ban jubab, u ong, ngin sa pynbteng ïa phi ki nongrep da kiwei kiwei ki bynta ban pynïasnoh ïa phi bad ka ïew, bad ka bank, bad kumjuh ban ïarap ïa phi ki nongrep ba kin sa don ki briew ban wan ban thied ki mar ki mata jong phi. Namar nga haba nga ïohi ïa kato ka skim, nga peit, nga pule, nga shu ïohi ba ngi dei ban ai tang 5000 tyngka ïa u nongrep. Haba don ka group 20 ngut, ka mut kin ïoh 1 lak. Te da kato ka 1 lak ba ki kin ïa synñiang, ba kin ïa rep, kin ïa riang, kin ïa ïoh ïa kata ka mar. Lehse don ba kwah ban ri sniang, te kin thied sniang, kin ri sniang, ki kwah ban ri syiar, kin thied syiar, kin ri, nangta kin ri ki syiar, sa die ki syiar. Hynrei mynta ka shong ha ka kti jong phi ruh kumjuh. Ym dei ban shu khmih than sha ka sorkar. Ka sorkar ka la pyrshang ba kan kyrshan ïa phi. Hooid, lada phi phi long u nongrep marwei, i 5000 yn pat long ei ei. Lada phi phi ïa long ha ka group kaba 10 ngut ne 20 ngut, kata ngut ka pisa ka heh. Lada phi don 10 ngut phi ïoh 50,000. Lada phi don 20 ngut phi ïoh 1 lak. Lada phi don 40 ngut phi ïoh 2 lak. Kata ka dei hangta ba ka sorkar ka kwah ban wanrah ïa phi ba phin ïa tylli lang, phin ïa form ka group. Haba don ka group, ka jabieng ka kham proh. Namar kham ïoh bun ki idea ba kumno ngin pyndonkam ïa ki pisa. Haba bun ka group ka mut ym nud mano mano ban shu bam klop ïa ka pisa. Haba bun ka group ka mut kan don ka jingïakhmih lang, kan don ka jingïa ban review, ban monitor ïa ka rukom pynïaid ïa ka kam ka jam. Kata ka dei ka jingthmu jong ngi. Te phi kum ki nongrep, to pdiang ba kaei kaei ba ka sorkar ka leh, ka leh bha ïa ka jong phi. Hynrei mynta lada phi phi shim ïa kane ka pisa bad phim pyndonkam hok ïa ka, ka sah ha ka mon jong phi. Bad kata ka pisa kan wan tang shisien, kam wan arsien ka pisa. Hynrei lada phi pyndonkam hok ïa kato ka pisa, kato ka pisa kaba phi phi ïoh na ka FOCUS mynta ka sngi kan tyllun bad kan dang ïar, bad kan dang heh, bad kan dang kha shuh shuh. Paralok, nga shim ïa kane ka lad ban pynsngewthuh ha phi ïa kiei ba ngi kwah ba ngin leh kumta jong phi. Hooid, kumba ong i Bah Command, ki jingdawa ki bun. To, ngin ïa don ryngkat bad phi. Ngin sa ïashim na kawei ka bynta sha kawei ka bynta. Ïa mynta shuwa ba ngi sngewkwah ban kyrshan shuwa ïa ki kjat jong phi ba phin ïoh, ba phin sdang ban seng ei ei shuwa, te ngi ai ka jingïarap. Hynrei ngi tip phi dang donkam ki godown ban buh ka stock ka mar. Mynta da por lyiur mynta, jia phi la kheit u soh u pai, u jhur u jhep jong phi, ym don shuh sa ka jaka ban leit buh. U synsar uba phi kheit jong phi na border sha buh, phi dei u mahajon, phi leit buh hangno, ym don godown. Dei ne ym dei? Ym don godown. Hap leit wai ka ïing jong no le jong no, kata ka ïing ruh kaba pei um. Nangta ruh hap ong hap repair sa kata ka tnum. Te ngi sngewdonkam ki godown. Ïa kata ruh ngi buh ha khmat jong ka Basin bad ha khmat jong u BDO. Ba u BDO un pynpeit lem ïa kita ki jingdonkam. Ba i Command, Bah Command ruh in sngewbha ban pynpeit lem ïa ki jingduna jong ki nongrep jong ka thaiñ jong ngi. Hooid, i dei president jong ka Hill Farmer Union ka jylla baroh kawei, hynrei nga kwah ïa i ba i dei na ka thaiñ jong ngi, ba in sngewbha pynpeit ïa ki jingduna jong ki nongrep jong ngi. Nga lei, nga la don lypa bad phi. Nga lei dei ma nga ba rah ïa ki sur jong phi ha ka dorbar thaw aiñ. Mynta nga dang ïakhun sa kawei. Kata ka dei ban pynlong ïa ka minimum support price, MSP ba ki khot. Nga la kren ïa i minister i Bah Banteidor Lyngdoh ba ngi dei ba ngin ithuh ïa ki katto katne ki mar rep kiba ngi lah ban notify na ka sorkar ba kin hap hapoh ka MSP, ka minimum support price. Kita ka dei kaei ka mut ba lada uto u mar rep u julor, u pyut, lane um ïaid ïew ïa mynta ki daw ki bym dei mynta u nongrep. Lehse ka lah ban dei ka daw ïa mynta ka Covid, ïa ki daw ka jingïakhih ha sor. Da la ïakhih ha sor shibun, lashai la curfew, ka ïew la khang, u nongrep u leh kumno? Shaei u leit bret ïa kito ka mar ka lu? Dei ban kyrshan ka sorkar da kaba ai ka minimum support price. Kata kaba nga dang ïakhun mynta, kyrmen ba ka sorkar kan sngap ïa ki jingdawa. Ha kane ka assembly kaba dang shu dep, nga dang ïoh ban rah sa kawei ka mat. Kata ka mat ka dei ban ïarap ïa ki nongrep kwai. Ki nongrep kwai ha kane ka thaiñ jong ngi ha ka constituency ki la ïam, ki la ud. Ba ki kwai baroh ki la shu ïap tram. Dei ne ym dei? Te kito ki kwai baroh ym don ba sngap, ym don ba ïohi. Ïa kata ka jingduhnong jong u nongrep kwai ym don ba ïohsngew. Nga la rah ïa kane ka sur jong phi hapoh dorbar thaw aiñ. Ha ka sngi ba nyngkong, i minister i ong ba ym lah ban leh ei ei namar ba ka dei ka hap ha u drugs. Ha ka sngi ba ar nga la ïeng biang sa shisien, ong kam dei kumta, ngi dei ba ngin ïarap ïa kine ki nongrep kwai. Te hangta i ong ba hooid ngi la bishar bad ngi la pynhap ïa u kwai ha kata ka kyndon ba u kwai nangne shakhmat un long u mar rep. Te katno ka la long ka jingïarap ïa phi? Haba une u kwai uba phi phi rep mynta, lada u ïap tram, ne lada don kano kano ka jingjulor ïa u kwai, phi la lah ba phin buh ïa ka jingud jong phi hapoh ka office jong BDO. Ha office BDO u don u Agricultural Development Officer, u ADO. Ai ka complaint ha u ADO, u ADO un wanrah ïa ka relief, kata ka mut un ai ki jingïarap. Ka lah ban long da ka pisa, ka lah ban long da ka dawai, ka lah ban long da kano kano rukom. Lane lah ba un ai da u symbai ba thymmai ruh. Namar balei ka sorkar ka la ithuh ïa u kwai kum u mar rep. Kata ka long kaei kaei kaba nga sngewbha ban ai khublei ka sorkar. Nga sngewbha ban ai khublei ka sorkar balei ba ha ka jingdawa jong nga ban ithuh ïa u kwai kum u mar rep, hangto hangto ka sorkar ka la sngewdei. Namar balei ka jingdawa ka long kaba dei. Ym dei ba shu dawa kulmar. Ka jingdawa ka dei na jong phi ki nong. Te paralok ba ïeit, nga sngew ba ha kane ka por phi ki long kita kiba don bok tam. Phi ki long kita ki briew, lehse kiban ïohi ïa ka lawei kaba bha bad kaba phyrnai. Ba lada shisha ki nongmihkhmat ki don ryngkat ryngkat bad phi, bad lada ki nongmihkhmat ki sngap ïa ka sur jong phi ki nongrep, ngi ngeit ba phi ki nongrep phin ym sahdien shuh. Phin ym sahdien shuh, bad ngin nang ïai don ryngkat bad phi, bad ngin ïarap ïa phi ha ki bynta kiba bun. La ka long ha ka por ba phi shem jingeh, la ka long ha ka por u phria lane ka slap lane ka lyer ka pynjot ïa ki jingthung. Ïa kata ruh ngi la kren ba haba don ba shoh phria ïa ki rep ki riang jong ngi, ka sorkar ka suki ban pynpoi ïa ki jingïarap. Dei ne ym dei? Dei, nga la ong ba ngi dei ba ngin ai ka jingïarap marmar, ba ka pisa ban ai jingïarap ïa ki mar rep, ïa ki nongrep, haba pynjulor da u phria lane da u slap lane da ka lyer, ka pisa ka dei ban don ready bad u BDO. Te ngi ïohsngew na ka liang ka sorkar ba ki ong kum kata ka pisa la buh bad i DC. Te nga kwah ba i BDO nangne shakhmat, haba don ba shoh phria hangno hangno ki mar rep jong ngi, in shim ïa ka report na ki gram sevak wut wut, bad in leit ban pan ïa ka pisa na i DC, bad i DC in pyllait ïa ka pisa hapoh shi taïew. Kata ka dei ban long ka jingïarap kaba dei ban kloi ïa ki nongrep.